shna ïa ka ïing ïasngewthuh ka dei ka kam kaba eh bad kam dei ka kam kaba suk. Ka long kaba khia haduh katta katta, hynrei ngi ainguh ïa U Blei pat ba u la ai ha ngi hangne ha shnong jong ngi ïa ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang bad khamtam kiba dap da ka mynsiem ban kloi ban ïarap. Bad ryngkat ka jingïadon lang jong ki katto katne kumba la batai da i secretary, ki briew kiba nangne na shnong bad na kiwei ki shnong kiba don kata ka mynsiem jingïarap ba ngi lah ban ïohi ba kane ka ïing ka lah ban ïeng kumne kumba ka long. Ha ka 24 tarik u Rymphang 2024, ka shnong Mawksyiem ha ka jingïalam i Bah Michael Dunai kum u rangbah shnong bad kumjuh ruh i Bah Emilton Khongwar kum u secretary jong ka shnong, ryngkat ki dkhot executive member jong ka dorbar shnong, ki la ïoh ban aiti ïa ka ïing kaba ka shnong ka la dep ban shna da ka jingïarap kylluid mynsiem ki katto katne kiba don ha ka charity group Mawksyiem ryngkat bad ka jingïarap na ka seng samla Mawksyiem, kumjuh ruh ka dorbar shnong Mawksyiem bad khamtam eh ka jingkyrshan na u MLA ka Shella constituency Bah Balajied Kupar Synrem bad ka jingïarap ba radbah na i Bah Titos Tarwar Chyne iba long u MDC jong ka Sohra constituency, i bym shym la ïehnoh ha kaba kum kine ki jingdonkam jong ka shnong ki ïakynduh. Haba ngi phai khyndiat sha ka shnong Mawksyiem ngi ïohi ba ka shnong Mawksyiem kam don kano kano ka jingmih ne ka jingïoh, hynrei da ka jingstad ki nongpynïaid shnong ki la lah ban pynshna ïa kane ka ïing jong ki san ngut shipara ki bym shym la don shuh ki kmie ki kpa. Kine ki san ngut shipara ki la mad shisha ïa ka jingeh la bun snem namar kim shym don ïa ka ïing kaba thikna ban shong ban sah. Hynrei ha kane ka khyllipmat kaba mynta kim shym poi pyrkhat, ka shnong ka la kner ki kti lyngba ki para shnong para thaw bad ki nongleh bha kiba don ka mynsiem ban ïakit ïabah, ki la ai ka kti kamon ka kti kadiang bad da ka jingïarap kylluid mynsiem kine ki nongleh bha, ka shnong ka la lah ban pyndep ha ka por kaba biang bad ban pynïoh ïa kane ka ïing kaba kin shong kin sah kaba ym duna ïa ka 1,83,000 tam. Kane ka long shisha ka jingkyrkhu ïa kine ki san ngut shipara kiba long ki khun swet khlem i mei i pa. Ha kaba i Bah Brestar Kharmoina bad i Kong Darisuk Rani kiba long ki kmie ki kpa jong kine ki khynnah ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Bad ha kane ka sngi la ïadon lang i Reverend Father Stephen Kharbani iba long u Parish Priest jong ka Sohra Parish, nangta i Tymmen Basan McDonald Lyngdoh, i Rangbah Shnong, Secretary ka shnong, ki riew rangbah jong ka shnong, ki nongïalam jong ka seng samla Mawksyiem, ki nongïalam jong ka seng kynthei Mawksyiem bad katto katne ki bahaïing hasem jong kine ki san ngut shipara bad kumjuh ruh ha ka jingdon lang i Bah Titos Tarwar Chyne iba long u kongsan ha kane ka sngi. Bad hashwa ban khap ïa u ribbon bad ban aiti ïa kane ka ïing sha kine ki san ngut shipara da u kongsan Bah Titos Tarwar Chyne, la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot bad la pynïaid ïa ka jingïalang da u secretary jong ka shnong Bah Emilton Khongwar. Bad la ïoh ruh katto katne ki jingkren na ki nongkren bapher bapher ryngkat ïa ki jingduwai na i Tymmen Basan McDonald Lyngdoh bad kumjuh ruh ki jingkren bad ki jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïing ka sem da i Reverend Father Stephen Kharbani iba long u Parish Priest jong ka Sohra Parish. Ki long nongïalam jong ka seng samla, na jingïatreilang jong phi barabor jong ka seng samla jong phi ha ka shnong, nga ïohi ba ka la sdang ban ïaid na kawei ka por sha kawei ka por, khamtam ïa ki shisnem kiba la leit noh, nga ïohi ba bun bah ki ba phi la wanrah ïa ki ïa ka roi ka par ha ka shnong ka thaw da ka jingïatreilang jong phi ka samla. Nyngkong eh, ngi sngew ban ai khublei na ka bynta i chairman nongpynïaid ïa kane ka jingïalang kane ka step. Tang khyndiat eh nga don ban ong ba ka jingkyntu na ka bynta jong phi i thei thei lane i ngam da tip ha ki khot kumno ïa phi bad ki kong kong bad ïa phi bad ki para ki jong phi. Ai ba ka dohnud jong phi barabor ka long ka dohnud kaba sngewnguh. Nyngkong eh ïa U Blei ban kumjuh ruh ïa ka shnong ka thaw. Ngin ïa duwai ruh kum ki longkmie hapoh jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ngin ïa duwai ïa phi ba phin bha ka kamai ka jingdon jong phi ki longkmie, ki long ka jingsyaid barabor ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Katno ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen, bad ngi sngew ba ka wan hi ka shongsuk ka shongsaiñ dei lyngba jong phi ki longkmie, ki kynthei jong ka shnong ka thaw jong ngi. Khublei shibun na ka bynta ki jingkren ki jong ngi. Nyngkong nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei na ka bynta kine ki jingkyrkhu kiba u la theh halor jong ka shnong ka thaw ka jong ngi baroh kawei. Kyrpang kyrpang eh na ka bynta jong kane ka ïing ka sem jong kine ki san ngut shipara, ïa kiba ki kmie ki kpa ki la ïehnoh ïa ki shadien. Sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba dei lem ka jingkyrkhu jong U Blei ïa kine ki san ngut ka pynlong ïa ngi kum ki nongïalam jong ka shnong ban ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ban peit ïa kaei kaba donkam kum ki khun ki hajar jong ka shnong ka thaw baroh kawei. Kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen. na bynta jong ka shnong, kyrpang kyrpang na bynta jong kine ki khun baroh san ngut ki jong i Bah Restad Khaimoina bad i Kong Dari Suk Rani. Bam kwai ha duwar U Blei. Nga sngewbha ban ong ba kane ka jingïaid lynti jong ngi kumba la mad phang na ka liang jong i chairman, ba dei sa ha juh por secretary. Ka dei ka jingïaid lynti kaba ngi ïakynduh shibun ki jingeh. Ngi ïa pyrkhat sani kumno ban leh, kumno ngin sdang, shano ngin phai, shano ngin trei. Hapdeng kata ka jingïaid lynti jong ngi, nga ong biang, ai nguh ïa U Blei ba haba U Blei u don ka mon, haba U Blei u don ryngkat bad ngi, ka kam baroh ka long kaba ïaid beit. Ktien ban pynsngew pynsngap halor kane ka jingsdang ka jong ka shnong, jong ka Executive Committee jong ka shnong, ban sdang ïa kane ki kam ha kane ka jingïaseng. Phin ïohsngew lut ïa kiei kiba ma i kren, lehse ngam da donkam ban ong biang sa shisien, ka lah ban duh ïa ka por ka jong ngi. Khmat jong U Blei ka jingduwai na ka bynta jong phi kong kong ba ïahun lang, Rani, ryngkat bad ki para ka jong phi. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong phi. Bad ngi ngeit skhem ba phi kum shipara phi don ka jingïeit iwei ïa iwei. Bad kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai, bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Trai u long nongap langbrot jong nga, ei ei ngan ym kyrduh. Te ngin leit dang ha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei baroh Kpa jong ngi uba ha bneng, Blei uba dap ïa ka bneng shajrong bad ïa ka khyndew shatbian, Blei uba la thaw dur ïa ka jingitynnad kiba don ha set bneng shajrong bad kiei kiei baroh kiba don ha kane ka khyndew shatbian. Ngi na ka liang ka ïing ka sem ngi ai khublei kyrpang ïa i rangbah shnong bad secretary shnong bad i committee shnong iba ïohi ïa ngi ba ngi donkam ïa ka ïing ban sah. Khlem ka jingïarap jong ki ngim lah ban ïoh ïa kane ka ïing. Bad ka jingkhublei kyrpang nga leh sha i MDC iba kloi ban ïarap ïa ngi ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa ngi ba ngi lah ban ïoh ïa ka ïing katne kumba ngi la ïoh mynta. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa baroh ki para shnong kiba la kloi ïa ngi ban ïarap ïa ngi, kiba la ai ïa ngi kat kane ka ïing. Ngam lah ban jer kyrteng iwei pa iwei. Nga pynpaw ïa ka jingkmen ba ngi ïoh ban pynurlong ïa kane ka jingthmu ka jong ngi ryngkat ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong hapoh Mawksyiem, kiba la wan ban ïasyllok bad nga na ka bynta kane ka jingthmu. Kane ka jingleh jong ngi kam dei na ka bynta ba ngi kwah burom. Kam dei ruh ba ngi kwah ban pyni sha ka pyrthei ba ngi dei ki briew kiba riewspah. Nga kwah ban ong ïa phi kawei. Dei tang u briew ba duk uba sngewthuh ïa ka jingduk. Ki briew kiba riewspah kin ym sngewthuh ka mut aïu ka jingduk. Hynrei kine kiba la mad ïa ka jingduk, ngi kham sngewthuh bha ka mut aïu ka jingduk. Dei na kata ka daw ki nongïalam jong kane ka shnong, lyngba ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei, kaba la pynrung ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ban ïakren, ban ïasyllok ïa kane ka kam, ban pyrkhat ban leh ei ei na ka bynta kum kine ki khun ki bym don shuh kiba peit kiba i na ka bynta jong ki. Bun ki shnong ki pyrkhat na ka bynta ki lynti, ki syngkien, ka um bam, ka um dih, ïing dorbar bad kumta ter ter. Hynrei nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ba ha kane ka por ba ka dorbar shnong ka la phai khmat ruh sha ki longïing ki longsem. Bad ka la ktik ïa ka mynsiem ka jong nga ruh ba ngan ïoh ban ïadon kti ha kum kata ka jingthmu. Hooid, kum u nongmihkhmat ngi la ju ïadon ha kiba bun ki longïing longsem kiba kum kine. Hynrei ngam pat ju kham ïoh koit pat kaba kum kane ka rukom kaba ngin leh kyrpang na ka bynta jong phi shipara ki bym don shuh ïa ki kmie ki kpa. Ha nga shimet ngam ju sngewtynnat ba ngin ong khunswet ïa no ïa no ban pyndonkam ïa kine ki kyntien khunswet. Ta ka dei ka jingsngew ka jong nga. Namar haba ong khunswet, ka mut ym don shuh mano mano ban peit. Hynrei phi phim pat dei ki khunswet. Phi dang don ki mynsiem, phi dang don ki bahaïing hasem, phi dang don ka shnong kaba peit halor jong phi. Ta ka daw phim dei ban don ïa ka jingsngew ba ngi dei ki khunswet. Ngi ruh ngi dei ki khun kiba ym don shuh ki kmie ki kpa. Ki la ïeh ïa ngi, ba bun ki longïing ïa ngi kiba ngim don shuh ki kmie ki kpa. Hynrei U Blei u tip. Ngi ngeit bad ngi mane ïa uta U Blei uba tip ba lada ngim don shuh ki kmie ki kpa, ngi don ïa uta U Kpa uba tip lut ïa ka jingim ka jong ngi. Bad tang kawei kaba nga ju pynshong nongrim ïa ka jingtreikam ka jong nga kum nongmihkhmat naduh ba sdang, ba nga kynmaw ïa kato ka kyntien kaba Jisu u ong. Haba nga thngan phi la ai bam ne em ïa nga? Haba nga lyngkhuid phi la pynkup jaiñ ne em ïa nga? Haba ngam don kano kano ka jaka kaba ngan sah, phi la ai jaka basa ne em ïa nga? Kata dei ka nongrim kaba nga ju pynshong barabor haba nga trei kane ka kam. Kam myntoi ïa nga ban pyrta ban long uta u nongïalam, nongmihkhmat, ban shu ong ba nga ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, lada ngim lah ban leh ei ei ïa kum kine. Kata ka dei ka nongrim kaba nga pynshong ba nga trei kane ka kam. Te ngan ym don shibun ban kren, phi la ïohsngew shibun ki jingsneng ki jingkraw. Te na ka liang ka jong nga ruh, shi kyntien ar kyntien ïa phi kong kong bad ki para. Naduh mynta ka sngi kane kam dei shuh ka ïing jong ka shnong, kam dei ka ïing jong no jong no, dei ka la dei ka ïing jong phi. Bad phi sngewthuh ba phi ïoh ïa kane ka ïing, ka dei lyngba ka jingsbun mynsiem, ka jingïarap jong ka shnong hi baroh kawei. Baroh la ïadon kti hangne. Secretary mynne i pule lehse tang 25, 28 ngut. Hynrei nga nga ong ba ka shnong hi baroh kawei ka la don kti. Namar balei? Na ka fund shnong ruh ki la ai hangne. Seng samla ruh ki la ai. Ki longkmie ruh ki la ïarap. Kaba mut hi ka shnong baroh kawei ka la don kti bad kane ka ïing. Te kaei kaba phi dei ban sngewthuh ba kam dei kane ka ïing kaba phi shu ïoh ei. Shim ïa ka kum ka ïing la jong kaba phi lut na lade. Sumar leh khuid ïa ka. Kane ka por ngan thap ïa une u ribbon ba dap jong ka jingplie noh ïa kane ka ïing jong i Bah Ïahunlang Rani. To thap kti baroh. Te por ngan ai kti ïa une u shabi. Naduh mynta ka sngi kane ka ïing kan long ka ïing ka jong phi. Nga ai khublei ïa u Sordar ma, ïa u Rangbah Shnong, bad ka executive jong phi kiba la ban pyrkhat ma, ban pyrkhat, ban sngewlem, ban peit ïa ki jingdonkam jong kitu ki duk ma, ki duk ki suk jong kane ka bad jong kane ka shnong baroh kawei. Te khublei shibun, ngam kwah ban pynjrong ma, te to U Blei nang kyrkhu kyrdoh ïa ka shnong baroh kawei, ba phin nang lah ban leh ki kam phylla ma, ki kam babha ha ka shnong baroh kawei. Te khublei sa shisien ïa i Bah Titus ma, ba la na ka daw jong phi, la lah ban ma ban pynïeng ïa kane ka, ban tei ïa kane ka ïing ka sem ha kaba kine ki shipara san ngut la ïoh ban shong ban sah. U Blei uba ngi mane da kawei ka dohnud bad kawei ka sur, un ai bor ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid ba ngin im ha jingïasuk ïabha kum ki nongbud U Jisu Khrist mynta bad junom la junom. Da kaba shim ïa ka jinglong doh na ka Maria Theisotti, U Khrist u la mon ban shong ban sah bad ngi ki briew. U Khun jong U Blei, U Kynrad jong ka bneng bad ka khyndew, u la jied ban shong bad ngi ki briew da ka jingsngewnguh bad ka jingkmen ba ngin phai sha u ban duwai. To sah bad ngi ko Trai Kynrad. To sah bad ngi ko Trai Kynrad. Ko Trai Jisu Khrist, da kaba me shong me sah ryngkat bad ka Maria bad u Joseph, me la pynkyntang ïa ki ïing ki sem. To sah ryngkat bad ngi bad to long ma me u khlieh jong ka ïing ka sem jong ngi. To sah bad ngi ko Trai Kynrad. To sah bad ngi ko Trai. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. La pynkut noh ïa ka jingïalang da ki kyntien ai khublei bad kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba la wan ban shim bynta ha kane ka jingaiti ïa kane ka ïing sha kine ki san ngut shipara da ka shnong, da u Social Work Secretary jong ka shnong Mawksyiem, Bah Boysta Nongbri. Ruh ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang eh ka leit sha u rangbah shnong bad u secretary shnong kiba don kane ka nyngkong eh kane ka jingthmu ha kaba ki la wanrah ha ka executive committee jong ka shnong ban shim ïa ka jingmynjur. Te ka dei ka jingthmu, ka dei ka plan ka jong ki kaba ki la wanrah ha ka shnong. Te ngi dap da ka jingsngewnguh ïa phi Bah Mai kum u rangbah shnong bad i Bah Hamilton Khongwar kum u secretary ba phi la shim ïa kane ka sienjam. Lehse ngi lah ban ong ka sienjam kaba khraw haduh katta katta ha kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta baroh ki nongshong shnong jong kane ka shnong ka thaw ka jong ngi. Dei lyngba ka jingïanoh mynsiem lang jong phi ba kane ka jingthmu ba u rangbah shnong bad u secretary shnong ryngkat bad ka executive committee la lah ban pynurlong ha kane ka sngi. Ai khublei kyrpang na ka bynta ka seng samla, na ka bynta ka seng kynthei kiba la noh mynsiem lang, kiba don bynta lang ha kane ka jingthmu. Kyrpang kyrpang eh na ka bynta baroh ki nongshong shnong kiba don ha kata ka group, mo, ka Mawksyiem Charity Group, kiba la ai shisha ïa la ka jong ka mon, ban noh da la ka jong ka mon na ka bynta kane ka jingïarap kaba kyrpang na ka bynta kane ka ïing ka sem. Ai khublei kyrpang kyrpang na ka bynta i Father Rangbah iba don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Kyrpang ai khublei ruh ïa i MDC jong ngi iba na ka por sha ka por i la long shisha kum u nongïalam uba khraw na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ha man ka jingdonkam kaba ma ngi donkam, la ka long ïa ka seng samla, la ka long ïa ka seng kynthei, la ka long ïa ka jingïarap ha kane ka shnong ka thaw jong ngi, ma i i ju don ha khmat ban wan ban shim bynta ha kino kino ki khap jong ka jingdonkam jong ngi kum ka shnong ka thaw. Khublei shibun Bah na ka bynta ka jingsbun mynsiem ka jong phi, ka jingkloi jong phi ban ïadon bynta ha man ki jingeh, ha man ki jingïakynduh jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ai khublei ruh ïa i Tymmen Basan iba la ai ka jingduwai kaba kyrpang eh na ka bynta kane ka ïing ka sem.